Hakapan kong ngasoy kaman ay kublay pi baro kat kibala banya page banya shashkor ya kanik program kanik por haka kerteng kabat hiang tam gojong nong penim jungi uji sukres ngakwa ban keren kerpang kham tam ya pi ki hep kibarit ki khanarit ngakwa ban pin shashkor ba bat sngap ayu kaktien jung blay ka keren lingba kanik por shwab nginya khmat tongini let hublay jing dwai tongini khaprip ki khmat nginya dwai au blay try kan rat ya ingu yeme ko pa man me long u blay u ba ye ki hep ki barit me long u blay u ba khot ye ki ban wan chame bar hani ka por ko try ni wan khmat jong me man shashkor ka tin jong me bangi kerpat ya me ba men pediang yangi men thum yangi men prup yangi bat men kerkhu yangi to snow kini jing pan namangi pan kini kateng jisu no penem jungi amen token hakan ni kapor bayan ni por bakhandiat ngakwa bangin ya keren ni shashkor bangin ya pule na iwe benta bangiyo na kaktin jumblay ngatip hiatip rut yak taka benta ngantang suya thu yapi ngatip na ada bias ngoy ko yak taka jitu khana rekam pher kaktin jumblay lara kanu sin ni shashkor kanu sin ni sngap kam julong boring kam julong tai mereka don man kapor pengi shashkor ka kapin thamai bor lani kadon berjikai ka thamai nam ta jongi tanganget pinia shashkor si phangmo nginum shem kapor ka baslam ini di je thu khana ki bengila ba shem habaro sautuli ki gospel khamnyar banyo bandon ki jing thu khana kan ki ban tho habaro saw kata ho Matius Marcos Lukas Yohanes mereka ni ke benta ka bengini puli benta kari ka benta bala record bala tho habaro sautli ki gospel kamun kade ka jing jia ka pau nam ba ka bangi tibrot baro takam pher dia oleh si don pleng jong ngi ki bangi pat ju sngo kan long jing tho thmai la ngi la yo sngo ngi pen kan mau biang ma ta kani kali ki ja ka por ka bau jisu dang don hakani ka prathai bat kum bagi jutip ha bau jisu uyat nakoi kejaka syakoi kejaka hari galilea kibun kibriu kibajubut yu ulang ubriu ba paunam kibriu ki ij ban sngap jingkran kijung kilong kibriu ki justanat ban lech khama hajan jo ki let ki jing khamilinti ban yo sngowi ai na u bar ban yo iru iki kamba ki ba pher bu jule denem nitip bahaya kata tekani ru ka de ka weni ki jing ja ka balong kum tahi hakoi ka por ka bau jisu udang lech nakoi ke jaka chikoi jaka upat bau babon bau labut yu rabo jisu lailam yu yakit yu to pat ba kham sharut nong hakoi ke jaka lesi kabalong lum kabalong madan kabalong plang ula shong ta ula pash yakip kin shong ta bat hang ta ula hikai yaki para padeng kita kajing hikai bagajing keren kajung jisu bat lesi kajing le kamba kajung u kamla basuthu kapor kelayat labun kentang ta bat wah kelap kesutuk pleng kini kibri ulas sedang metengan dei la syong slem ta klaim yara jing bam klaim don jing bam la sedang lap ketengan sedang lap kamit barkum kata kapor jisu ula ongi kisenran ke jong to ai bam nam ya kini kipat ba ai jing bam ya kini kipat ba kita kesenran kelarap ke jing lengo uni jisu kren bit ayu kum ni upat ba kat ni ngini sam ngini ajing bam dai tang ila diru ngim no jing bam tang ban bam ila diru mdap laring idon khandiat ru bat kum lu ngin mesah uni upat ba jakaru ka jingai na snong nei ngi jing bam pisarum dan weni ki senran le pinsyam naka gospel Yohanes upilip wong gidon sispar pau suka ngina thit jing bam dak tak pisaru tang marshi shit umyedap uni jisu la kren bej kinau lesi kidon mapreng jing kita ki senran ki balak berkat kumta hak jing long breu lesi upha yingi ban le kum kata kakam kum lu ngila ban le kumta ban sa yo ni breu kim su thu shu ngile kum no telesi na preng kita ki senran lesi don ki balas dang menyawat shani satai
kuno kini besar kila persang ban ya don jing perkat jing lum je perkat ngini lek kumno ngin sia lum ne kan bayo telesik sedang ban ya lum ban ya lang ya don kat no jing bam hi don kat no ngadon kat no ban ya sei bayo lek si da don de ya bun kata ka jing lum ke jing ya lang joki ke jing bam ke jing pelang ke joki lek sik lahi kan ban ya mat kendiat hari hadin kata kajingnya lum kajingnya lang bakajingnya pan joki kajing bam dan tang wei kena red uba kloi ban ai kajing bam bar bora syakhamat tip lu dia kata kita kajing tu khana pang tu khana red utau khana red ulah song itifin lesi ka kami ju hapor bami na yeng ban lek ban bot ban lek sa skor ban ngap yu jisu kalapan song iles ya lesi itifin ko song mangi bali sa school na le ba song mali shelum shawa kalapan song i tegijing bam tang nam ta ju santli kikpu par artli dok harit kikpu gamut kibalong kum kinja ata ke bangi bam te santli kala dap ha ya lesi dai santli la biang ba la tek po ba nam ta boro shisngi dale se kanum dam rekal tek po kala biang hiu bagi teki arli dok ha udan aradin bikila ya wat kumta de tang uni khna rit bawan syakmat bat mat trua ya kita ki udan kita ki sandli ki pu arli dok ha kilawan bat ban ai kisenran teki senran kila lemno ana kila yo kita ki jing ai jong tau khna rit kila lira shu jisu bikiong pet jisu pet kenrat tangkat ni ngiyo ngidon tang santli kipu arlokha ngile kumno memot le kumno hatu kambha shu phano unu pajba klik phaino re jisu onrola yo itaki santli kipu bat arlokha le kumno ulong pha ki pajba bakinya shong shania akajaka bakidon kinya shong wala no ula shimi kitaki santli kidok kipu arlokha ula doai ula kerku yaki pada ula dep umta ula ai kita senran ke jongu wang yaki shim bersam yaki ni hipat ba ter perkat pi cuba mentangan ong yaki shim muni sun slice urti bada kelisam na pedeng joki shi class cuba hendak classroom dan silai po sau po san po dai cuba ong yaki shim ni urti sam na pedeng shi class joki pitsngo kumno kayak bare berkat nan lek kumnu kan ngan sam kumnu ngan dibai kumnu nu pajba shi unu khna shi class ya dan tang san sai surti marsi slai sunum dap da phya yu marsi teng rum dap da phya marsi teng mi shipho da phya southly southern san long arpho denam tang arpho phya shu pratali tamul asa tang marsi shukubum hundiat kat barit ka isengom lese dai ka syok kalau ngejing lengok ke bakrau ban ong kiri kisenran uji su ong kita kisenran shim begini kejing paham bal khelet ban sam sik ba bom sala mendur ban perkat mangi kibriu ten rek kita kisenran ai ngo yu blai bakila syukok ngo ya ta kejing ong gojong jisu kim shim la bun ketin rek la shim lese kila arta tin hi hajing mut jongkin kong lese kila knyum lese hapedeng hapo dan rek la kongu ya kata bakila lisam malese hab kisam kila lese kila mas shit ndiat kibriru lese ham ki osngo ya kata kajing ong jong jisu kila lengo are ni jisu mo lek mum ta ngi don tang santli ki pu arli dok ha ngi osngo ki keren mane bar mata ong sam nak itu mana de mengi manga balak tangan bani tur syakmat wud bayo du dene kan da poi mangi syadin dalalut dai shubungina syong kam syadin ong samita mar shishit hinum yo tang shishit ru aso thu lupa siki bakam lalot lak wud lak lish khamat yo tang man mat kan biat dai glamut kum ta lase kajing lese kajing semua kulmar lak ka hatak por kajing semua artatin ka babun haki senran haki paj baru ten rei ke kabaja ko mangetu aktin jublai kolong bahaban dia pakila sam kabalengok kolong ala ai wei wah ladap biang tau jing bang lai wei ladap biang santli kipu arli dokha klem lut kendiat ru tau jing bang kat hadu bagila yo man sam ya baro to paj ba obron hakata jaka ha tau lum paktin jublai ka ong ba lana nyau tangi senrang ma bala nyau tangi senrang kolong ba san hajar ngut
klaim kan yigi kentai klaim kan yigi klung gi kena tagamur syubu lagi dan marsan san kalau lupa khatsan hajar kalau aban tam kalau abduna ya tangim tip rei yau rong ba hi shenrang gidan san hajar rong ba shenrang tu baklang bam deh tidak teki san teliki pu arti dok ha sami teki paj ba baro berkapa pla kalong ba anak le bam kedang la syu ban bam la kedang hipredik dik dik jisu oiki kele lum mi ka batam khnang manum le nai manum wes teki senran ki ong la phem la syu ali ai no ai ning in yalum bar anna de lum mi kita ki kita jing bam baro ki ba onda kita ki briu baro kita kila de bam kila yo kita batam bar kitip kat no katam khat ar tukri lani khat ar syang dap smam kita jing bam ka batam tang nai teki sandli ki pu arti lior dok ha ba ai to khna lala ban besar yo to paj ba omne tang bala ban besaru dan besar kedang hi ma da besar kedang bat ngatrai ka le ka jing khawai ka krau tam ma ka jing khawai ba krau tam ngi minta ki pu ngi ne khawai ka nuru ban ong san hajar nut ma nur re ha kata ka jaka khat san hajar le singin ji ong ka jing khawai ka ba krau ro ta le tang ne tek santli ki pu ar dok ha ki breu ki le bam kedang apa na kedang ki le bam hun bat ki le yo shu ya ka batam nangai kle sngo kita khana dai kle jo sngo ring dur bangin ya puli ayu kan ka ji kai ka hikai yangi khamtam yangi ki khana red kabaning kong ga bangila ban syam na kan ji tho khana kalong ba kata ka jing le kamba ka jong jisu ka wanja lingba ka jing ice bun ka jong wei u khana red kenma bai kata ya kan ni jing jala tho akini ki south li ki gospel lebat la penulong la penjalong ya kata kamba ka bakrau ka bangia tip hadu menta ka pau nam ro kata de tang namar ka wei bat kata kalong ka jing ai ngobha jong uni wei khanaret pinga perkhat menta la perkhat na pleng to paj ba ngam tharai phi badan tang wei bara jing bam kakti ni boleh kam sem ya thu ren ngi la super khat hi takem kibriu ni ngila ban mudur ngila ban su thu hi padan be hi ha preng kita khat san hajar le se kibriu dan be hi badan jingbam henry de tang ni wei khna baret u bakloi ban ai ya ka ba udan shau jisu ni kum ki hep ki baret ni don ki jing don ki jongi mila bandon ki tiar kitar mila bandon ki jinglekai mila bandon ki pisaru lan ngi ki basanru ngidon rekat no na pedeng jongi ki bakloi ban wanra hakmat jisu ban ai ban penjalong ya ka kamba ka bakrau de tang ini jing a jung ni khna ka ji kai nam ta ka daw kalong yanga ya pi bat kham tam yangi ki hep ke bret ngim de ban buri ta halade ya ka mangidon ai bat ban share kiwe denam ban share kiwe ya kane ka bangidon ladang isu buri tangila de ke ka banja kalong ibam tangila de re habangi ai kiwe ru ki ok ku ladang ta shubu menta to khna ma hatu por shem la ai rajing bam nginum shum yo ki kan jing to khana lese dan bawan ai jisu num kerku num yo ban kerku yite jing dan jing ai bat kibre kin hab sulit pai thli shariye rekane ka jingja bakane ka kamba kawan jalong namar ba uni wei khna red ukloi ban ai nak ta daw kentu yangi ki hep ke barit ru bat yangi ki ba hai ba sanru wat long khap nap ban ai namar ka jingker khu kawan haba ukloi bani ai lang shakiwe nem da kata ka de jingi kai ka baningkong ba ngila ban yo nak ka de jing tu khana nang tade kaide ka wei jing thok han ka jing hikai ka bangiyo pat sa ka wei na ka ne ka jing ja ngila ban i ka ne ka jing hikai ka wei bat kata kalong baladangi ai show play lailong ibarit kanu kanoru bat habau play punon kami kata kan long ka jing ku ka bakrau Pilaman mundur mo balai santli kupu bat ardi dok ha jung hep jung tok khna krit la ban lek kat kata kam ka bakrau pila mo ban lek catering sibuk menta ki khot ki briu
diki hajar ban berkreat jibam tang kandiat ngimla dai man mundur kum ta naman dala di ngimla ban lek kum ta ngimla ban lek kum kata kakam di barit bat pen kraw kata-kata rengan ong pi larang idon tang ei barit ru hangi lar pi ong pagi bidi tang ngadai te khna ngam don ei ban ai ngadon tang ei jing ai ngadon tang ei ba kandiat ki barit ki bam dalong kum ki wei kim long kum ki ti wei ki ba he kim long kum ki ti wei ki ba kham trim ngilaban mundur kum ta reha bangi ai hau jisu lai kandiat kan no noru lai don tang lai duna kan no noru lai long e barit kan no noru reha bau blai wo jisu priang kata baru kerku kan long ka jing kerku ka ba kraw nam ta ki wei sngon em nak kata kadau what's ngo ba pilong tang i happy barit kari jing ai jo pilong ibom shong do lani long ta kandiat de inum dap ikiwei lani long tang ibarit nam te kenare di kiwei kirang ba kinum pediang kinum tre habapi ayo jisu un kerku yita bat un pendere kam yaka yita jing ai jo pi na kam ta ka bakam ka bakrau man kapor ngi juno em ki jing seng gi jungi ipisa jungi le si long ta kandiat chitingka arka sanka chpongka kat badai hari ai tu jing ai jong pi dak baong na ai kini hame jisu penon kameka ini jing ai jonga katkum gamon ko jome na kam ta ko burom jome ublei un shimi te ibarit jong pi bon le kam ga bakrao na kam ta ko burom ko jong bat penyare ka hima ko jong na kata kadau what's ngo ba piong tangi barit mdon ei ban ai lani jing ai jo pi long ibarit ibom don dor li long ibarit kan ko nuru rapi ai hau blei bar hau jisu un sheman kurku ka i tai jing ai jong pi bat ula ban kurku ya ki wei ling bai jing ai jong pi la rau tai khna rit im ai mdon ba yo jing bam pi long ta la ri tai khna tau khna rit ai kila shat ngan yo le se kalong kum taru yangi la dangim ai ki wei ki du jing kurku la dangim ai ka ka bangidon ki bangila ban ai ki wei kinum yo ka jing kurku ling ba ka jing ai jong pi nak ta kadau lei long kemuk nui barit i ba pi kwa ban ai akal ko nuru kom ka ba pi kwa ban ai nda ka ba ai ho jisu ang jisu shimini jing ai jong ai barit ngalong tong khna shimine kurku yu bat penon kam me na kam ta ka burom ko jong bat ka balai bat ka khadu ka ji kai kam ong se ka ji kai ka jing kli ka bangan bu ya pi hang ni kapor imat i balai i ba ngila ban yo na ka de jitu ana uni yu khna ulai di santli ki ku pat arti di dok ha hau jisu ka jing kli nga kwa ban bu ya pi yang nga ba dia ngilang baro kat ki ba shashkot ba ngap ki ba pe kalong ayu ngin ai hau jisu ayu ngin ai jisu ini jubab ini perkat hi hala di shimet renam ta phi ki barit ki ba ki hybrid le si pin ong ngam don pisa ban ai pisaru de tang jing mei ngam don jing ba man ai jing ba hapan hini mei pa ngam don kanu ka klong koridor ban ai show blay reng le singan shu ai jing mut yapi ban ai idea yapi hian ka ba koridor tam ka ba jisu ukwa ka ba shong koridor hau jisu ka dei ka jing im jong pi ka jing im jonga kam don kanu ka ba kham koridor ban kata kaspa ka bangidon kam koridor ban ye ka jing im ko jong pi ka jing im jonga dei namar ka jing im jong pi bat jonga na ta ka dei na ka daw jong kata bau blei usil da ka spa da ka dor ba ka snam jong hadu kata ka shong dor ka jing im ko jong pi ka jonga wat ong mangam don ei ban ai jisu ai ka jing im ko jong pi shu menta ai ka ni ka sap ka papidon lesidon na pedeng jo pi pinang man rai lesidon na pedeng jo pi pinang man ro lesidon na pedeng jo pi pinang man le sports don na pedeng jo pi bas nang pi start haka pule ai lo di kita show blay kanu ko benta ka bapidon ai show blay ong shim ko tra ya kani ka sap ka madon yarap ya ka bangala ban penun kam nang ta ko brom ko jomi ublay un penun kam ya kata ka pi ai nadu mentah ki baret wat ong ngan ai hadu na lahe uniu khna khlam up ban ai han lahe wa ai nadu ka por bodong long khna ublay ula kerku yaki wei bad ya u leng ba ki jing ai jo hakani ka poru le se na pedeng wat pidang long khna pila ban ai kani
Pila ban rai mentahi ban ong ko try nga ai ngam don ni ai ban ai ngadon tangan ni gejim ko jonga to shim ya ka nga ai hame shim ya ni gejim ko jonga pron kam mame ya ka kurkhu ya ka bat pen kam mame man kurkhu ya kiwe pila lam le amta kentu pi ba pin le ya kata pin doai hu blai hau jisu uni un kena obarit ulang kanuksa yangi wat yangi kibasan ru ba apa ni ai su jisu ublai un pen kam yang jing ai kejongi umran kam yangi kentu pi kini kepor kumju bang ibu kini kejing kli adu kini kibah dangrit hadu kibasan ayu ngin ai su blai bau blai un pen kam un kurku yangi pada pertai parok kowe nak mentak buram ko juu nempat nam tak himaju ini juba bi kini kejing kli shimet bang kentu lang yangi kamtam yangi ki hep kebret bakin ai ya kejing ko jung pi chu kamdan kapap pila ban ai ka kam kraw tam yang ini bahaya kumju larang empat ai gaji imbu jungi jisu abi ni jikai ba ngiyo wala ilong ibarit ibang impat jupoi kan mau haban perkat bah ini kai yang bab let's say pleng kade kene kapor bangin ai ya gaji im ko jungi yo kam dir kapor kam kloy palat ru tapi long kena ru kam kloy palat kade kapor babiang langi larang ba ngilsan ru kam dir palat ai u hakum kene kapor ai gaji im ko jungi shau ai ka sap ka phong ka mangidan shau ublai un kurkhu yi kita gijing ai gijingi na kamta ka burung ju to ublai un kurkhu ini jing ikubor ibaret pengiyo na kaktin gijong ublai bat un penuburam la gijong kaktin bat ya la gijong karteng buram na kaktin ublai amen.